Kam day shu kasian ka baning kong ba pin I ki khubor jong ka jingdan ka jingsha le torti ki nongpang hakin Nongsumar par kani ka jana ka por chakwe ka por na ka ka district chakwe ka district hapo kani ka jilla pat kani ka khubor ka bangin pin I ka day hadien ka jingyo lum jingtep ya ka jingdan ka nongpang ka bla ut la nam ya ka jingthut hakamet jongka kani ka day ka bajia han nongpo civil hospital hakaba ka ka long kame ka bana ka than umdan riboy district kala ut chapang ka jingdan jingbet hakamet pat ban yu I pin ban yo kunja Kynphad ban mi nakamet jongka hakapor bakalet shabar kata haka arpsan tarik ujumang arajar arpsan uneu Kynphad ubala rung hakamet de hadien bakani ka long kame kalet bansha sumar katik hospital mentau bunai ka bakala yo mi no pat haka khatsau tarik ujumang arajar arpsan hadien bakala deb ban kha ya iklung haka jingwat jingpenshai na ka doktor ka bakmi ikani ka hospital kum ka medical superintendent ka doktor da pisi shabla kala Pdiang bakala dan ka Jingbakla na kaliang kiba sumari kate ka longkme haka por mapen khai klung bat ban pentepat bakate ka longkme kamdan kanu ka jingstam haka met kum bakalong yamenta Haba thin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jingman toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam modon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi the office jong commissionariat of food safety Shillong Meghalaya